Yeroi try. Kalong ke kodor bandan ke jonon kat ke jonon try. Kat bangidang money try ke ka step. Ngi osu she ke jing dap ke jonon men sim ko jong blay ke jing dap jing jonon kat ke jonon try. Happening je ni ke step ngai ku blay si sien ka worship team i baro ko we ke bala knyat ingi she ke jonon kat ke jonon try. But asu kwa ban beteng ye ke jing money ke ka step ko menta. Haba ka jirai ka sange ka mutste haba ka jimani ka sange no ka jimani ka yai beteng ni aga diga step kam ta pat ka jimani ka bangi mani utrai da ka bangi shashkor ikaktian ka jomblay ti ka niga step nga priang subaban ai kublay it ye pwp ki parbanget la kalong ki badan aga diga jaka ni ki badan ki yingisam ni ki jaka ga repair aga diga step kam ta ka kateng ba thiang tam ka jong chisu ubalong nompenem ba nong sius pa jingi ba ngi scam ni step habangi beteng bandan na kajong kat kajong try ban shashkor ye gaktien kajong blay ngai kumen sim ko jong blay un tray kajim gaji gaktien kajong blay ka ban long ku muternem mo ka ban hai jaka badan kam ye ka ban penluet ingi adiga step but kat bangadang shong ngadang penkre ga kubor ga step kamta na kamta jong ga sngi so uning kong ay kadai na kamta jonga kini kubor but kay borok kabangan kren na diga sngi kandai kay bubleu kren yang kay bubleu deal but kajing im ka jonga but haka halor jong katahi kwa ban ya share ya bentalang but pi kadiga sngi bo menta but hangin don ki score ki bo play kadiga sngi ki kmat ki bala ban ui but ngin snap ya ka sur ka jom sim ko jomlay kinon chibun ki kentien ki bangalaban kren na kadiga por ka bementa hynrei pedeng ju kita baro kat pinang ban sngap stna we brejum ng aklat de manu ong ban nang yakni ki bangi ong ka double listening mo ban sngap kawi ka sur pi sngap kawi ka score pi sngap yanga kawi ka sur pi sngap ka sur ka jom sem ko jomble kanu ka resonate but ka spirit jupi um sem ko jomble ka ta ka baya sawa ka baya ke wan lang but ka sur ka jom sem ko jomble ka download ka pi bat ya ka ta ka diga ski kamta ba ka ta ka diga ktien na kamta jom pi ha diga ski kamta amen pilong la kloi ka diga step kamta ban yo sngo ktien ka jomle amen agriga step kunta ka kubor ka mga buo kalong chapang jong ka Jingshakri Kaba Seisoh ka Jingshakri Kaba Seisoh lani ka ministry mo ka ministry ka barang effective but bun sian na bangi crunch pang jong ka ktien ministry dan ka pol ngila smutu bakla bun sian wat ha ka bide but kilingin si pai company ha ka diga sim da tingi pai pat nga na ka shti ka ba ar ka jong pol kinong koren kalnong ka basaw kashti ka baar ka jong pol kinong koren kanong ka basaw ka khat ka bahnyo hadu ka bakhat ar koren ka nong basaw ka khat ka bahnyo hadu ka bakhat ar ki kentien ki ba ongkum ne hynrei ngi don kani ka jing kan show ha ki khiu khando ba ka jing kraw tam ka ta ka bor kan long na ublay but om nangi ha ki baro la penjenjar sat ingi hynrei om shym la penshipa ingi la tap bayong ingi hynrei om haban da kutlat la be ben ingi hynrei om shym la ino ingi la penkelon kram ingi hynrei om shym la penjot no ingi da ka ba keleng hakal kani ka met halaka sngi ka jingyap uchi su ubo try knang ban penpau ya ka jing im uchi suru haka met jungi namar ngi ki badang im ngilong bala IT no halaka sngi ya ka ban yap na ka bantau chisu knang ban penpau ya kata ka jing im uchi suru haka do ka ba yap jungi kumta ken ka jing yap ka trehingi hynrei ka jing im happy tu blen kerku aga bangi pule ka ktien jo tu ni pendam ka jing tuai ko pangi wani ka ban aingo message sian pata ga step trangi don ga kamera ngi don ga jaka pinyo to kren ngi tra be cha ple try ka jing champang apo ji ka jing smutu apo jing e bingin la ban smutu but yo sngo biang ka sur ka jeme patra abe ka ktien jeme kan shnadur yangi namar ka jing kwa ka jing angnut ka jing kam dei ya ka wai pat nei tra ban kan tiu yu chi su ban pan pau yu chi su ba ka jing im ka jong chi su kan tuit no lemba ka jing im ka jing try la kalong ha ka kam ka bangi trai la kalong ka ktien ka bangi kren la kalong ka jing ai ka bangi ai tra ha ka no ka benta i kwa ban i yu chi su la kan tiu
try ke step nga IT no ila dia kum atiar ki tiga jeme berki brio ke jeme baro lagi long ki badan ke jaka ni ki badan ni ki jaka ke per ki join online pat ke step ke kui ki ken ko try mun sim jeme un kem ya ka way pe ka download ha ke step kem ta nadu ki beret ken ko try nadu ki bala ban snoto ya ni ke tian ni ke ski ken ko try be chinga hadu ki basan ha ke jaka ken ko try be chinga nga IT no ke por ke basa baro ha ke tiga jeme ha ke tenge jong chi sunga dwai amen. Hakashtiga jong Paul chinong Kolosai kalunong ga basaw bat gad khat ga bakhat nyo kini di kintien ga bo apostol Paul ukentu yo new way para we tre ga kam bo lo ong ini kintien badu artli ke ke bu kdo ga ga khat ga bakhat nyo Kolosai nong basaw khat ga bakhat nyo bat wong kum ni bat to ong how archipos kabaning kong ke ke momentum kam ne kalong to men sumar ya kata ga kam ya thu khana ga bible khasi ko ong kam ya thu khana hynrei ka kantin tan rai ke ni ka kam ya thu khana sha ka de ka wan ni tien daikon ya lani daikonas lani ka ta ka kam jong ka Jingshakri mo tingam tibali ka bible khasi ka ai kam ya thu khana na ong kam ya thu khana ngila khen be ka kam ya lap kam kran jingeseng hynrei ya jisha ka kantin rai ka de ka ministry de to sumar to men sumar ya ka ta ka kam de ka kam ka ta ka Jingshakri ya Kaba mela pediang how try but men pendep dia ka sumar ka beningkong kalong ban yu ban sumar kamut yu mahab ban da pikir bha ban pet namar kani ka kam ka dei ya Kaba mela pediang umdei setia na ka balang agar ka si ki para ke benia ket lingkor ha ka snem arab arpo arpusan ka kwa pini ka si ka benta bakani ka kam ka bapinshim mal ka jong ka benta kam shim dei setia ya Kaba ka balang ka ay pi la ni banga pastor ni kinong yalam ki bu halo jepi ni kwa pini ka si ka benta bakani kadai ka kam ya Kaba la mela pediang umdei nang no re no try hallelujah ban sumar yaka sumar take it ban dalong sensitive dalong intentional the tmu the mang the mut yaka ai ka banga le hagde sila ni habanga shym nga shym ban ya tunrong ka kam ngam shule ka tang na ka daw beki ong ke khnyat nga banong shym ka ni shym ka tai to jat bam dan briung an shym la ka shym mo da kalong umtak baning kom le hynrei nga kwa ka diga si hadin ka ni kubor kan dalong manong try nga shym ka diga si kumta ka ni ka kam ka banga shym ka diga si ka diga banga pediang na me nga dalong intentional nga da mu nga da mot nga da kwa ban shym ya ka diga lang ko na mga tip ka diga ai ka ba mela ai hanga bat hang ni shu ong kumno ya ka ba man sumar bat ka ba ar ka di ban pendep ya ka ban sumar bat ru ya ka manayu ban pendep ya ka namar kani ka kam shim dei setia ka kam ka bo try ka ba ngihi dala dia ngi kwa ya ka em ka dei ka bo try hu ai bat nga kumoy pi mena sedang kini kubon nga kren ning kong ya ledi ka dei ka si ka bo menta kumu pastor ka bo ble bu inga balong nong sharai ban khmi ban sharai halo jong ka balang ka dei ka jaka ho ki bu ka title ki ai ka title in charge hynrei nga syapti nga knyo ka thana mabli ka jing bakri ka babuan ka de hang ta kan kumno nga layalam ya ka kanhon ka jong try artimati kalanong ka baningkong bat ka khat ka bakhandai artimati kalanong ka baningkong bat ka khat ka bakhandai artimati kalanong ka baningkong bat ka khat ka bakhandai sap kini kintien ubala pen im yangi kata ka baningkong ka iga botra le yang abadingi ula pen im yangi bat nata ka baar bat ula hot yangi da ka jing khot ba khoj kat ba kum ke jing le jongi ne kat ba kum ke jing thmu ba ka jai ai jong u ya ka bala ai hangi how Christ Jesus menshwa ki ya bam jukut hangni ke igbo apsal Paul on Timothy ong ta ublei ubala leu ubala penim mingi kata ka bening kong ke ibu tra ula le yang ka jing im janga ba jingi ula penim mingi ba nanta ka benta ka ba ar kalong ula khot yanga batingi iway na plain jingi ye ka bo blay ula penim ula khot ru amen kiran bun ba ke bru ki ba ap banyo jing khot ne banyo jing khot re ka ga sin kwa banyo thu way ne ka way pa ka way ki bala mat ka jing penim la khot ru yapi amen ha ka bo try ula khot du khot ban de yu sap ka gospel ka jong ïOANNIS nang ka ba khat san ka khot ka ba khat rio ïOANNIS khat san ka khot ka ba khat rio wong kumni phim shym la jied yanga
hynrei ngala jied ye pi bat ngala thung ye pi. Hallelujah. Ngala jied bat ngala thung ye pi. Kena ketien thung kemut la appoint ye pi. Mo la ordain ye pi. Nei bun sing isi kwa nei yong banda yo appointment letter. Mo banda yo ka kot kali ni ka citi ban pentik na bala thung yingi. Haga diga si ke bom ta om dei mano ba ai ka appointment ye pi ke diga singi reu chisu bolong kenrat juga kam uang ngala jied ye pi bangala yu bat ngala thung ye pi ngala ordain ye pi ngala pensle ye pi ngala appoint ye pi na kamta ka hei knang ba phin yo ïai-leit bat Seisoh bat ba uso jong pi ulong uso ubayane. Hallelujah. De mano ujisu bala jied pi, ujisu bala thung pi, ola ordain pi, ya kaban ayu, ya kaban pinyo, ya kaban Seisoh. Na terdau, habang ikrench pang jong ni ka kam jong ka Jingshakri, ni ka kam jong ka Jingshakri la ni ka ministry. Ni ngano pi ka ministry kam shudai, namar bunsin ka win ni ka jing bakla. Ni kamta mai ni singi ke bomenta ni perkat baik ministry ke dei kum shubo ngayang kumayang mga ke singi ke bomenta ni ka bakidon ki para banget ki ba shashkor ka ai ka mga kren dan ni microphone nang ni khmat ka sound ke pensawa hang ni bat ngong kata ka dika ministry hynrei ha ka jing shai juga ketien ka zumai ka ministry ka long shapalat ban ya kata mo ka ministry kalong syapalat bang kata ni ka kam juga Jingshakri kalong syapalat bang kata kai kata kanu ni ka Jingshakri ni kanu ka jinglek ka jingi ka balam sya ka ban penpau ya Yesus Kristus bat ban penbena ya ka buram ka jo kata ka ministry. Hallelujah. Pi nak kata dah bun sian ki bun ba ki kadang ka tu ka jing snow hapo jung ki dang akan ka tio ka dap mengadai kendo yu wei wang ni ka balang menta ki la shu sakut no tang hapo ki sau kon ro bai mo dan ministry show mo andai nga ada perkat bangong hot kadang ke jisha kadang kami ngi bengin reach out ki breban mi chabar ban trai ringoi pi lada kata ki activities ke jungi kita ki ek baro ke bengile kamlong setian na kabantaban pen pau chisu bat nam daga buram ke jong chisu manoi pi wala danga sngo ku mga train ministry kampat de ministry. Nakta daw ke si ke menta iwei ko na pedeng ji ke banong involve haunus nem ke banya shimenta haka dika kam juga Jingshakri hapo jong ke dika balang hang ni po Mawkhar haunus nem lak pila balong kinong yalam worship kinong tem pila bandai kinong ruai pila bandai kinong hikai Sunday school pila bandai kinong yalam jaseng kentai lani ki isi member lani kumta ki title ki prepare pila ban yo haka dika si ke momenta hynrei nganong pi lada kata ka kam ke jupi ka motive but ka motivation nem da jupi lani kata ka mu baka taka jumpen ki hapo ajupi ban shym nega kam dei syapang ban penpau yu jisu ba diga buram ga jong jisu nganong pi kan long sapai lut baro kata. Hallelujah. Amen. Entar daw so pi kani ka kubor ga di ngakren ya kai bu bleu kren ni na. Mo ka kam pastor jang ka jolong in charge jong ang ni kam dei pangon pni bang di in charge hang ni di pastor hang ni. Mayam kam dis pang kata ngakwa ban I bo yu chisu la reveal la penpau yu chisu. Kawai pag saman, kawai pag kubor bang kran, kawai pag jing duai ka bang duai, kawai pag jing shakri ka bang shakri, ngakwa ban I bo yu chisu la kantium dei bakin hero nga ani ka jing nang kran ni ka jing snug bang dei kata la da kalong tangkum tangan oi pi sabai lot baro. Sabai. Ni puli ka Bible ni baro ngitip pangu Isaiah. Santli kalau nong la de banyu tu lupa. Hynrei na poi kalau nong ban riu dang mi ka sur ka bang mano ban let na ka benta jongi. Yanongan pa. Wow. Isaiah prophet laya tu lupa. Hynrei ka dangdon ka sur habneng ka badang perta yano mano ban let na ka benta jongi yanongan pa. Whom shall I send? Yanongan pa. Musula mudur Isaiah mele yu berush kata ajisha ngang perkara Isaiah la deban jin yo suman well done my good and faithful servant. Hynrei habneng kadang don ka vacancy kadang don ka jaka ka betli kadang don ka kam ka badang teli Isaiah me bun kam berush kata santli kelonong yet lupa santli kelonong malamare surum seneng let ministry keleng Hynrei ka beneng kadang sawa de ka sur benong yanongan pa nama kadang don bun ba ki bayam mare klem pa ublai.
Bat ngiyong ïai-leit ministry. Hakadiga si kumta. Tingin pahingin pechala dia. Hakadiga por kumta. Namar ngong ipi ban biang sisien. Ka ministry ka bashisha ka Jingshakri ka bashisha ka diga ta ka Jingshakri ha ka ba yau Jisu lapen pau pada ka buram ka jomblai lapen pau ha ka pertai tam nang ta lat nang ta nganoi pi ka benengan nang sawa yanungan pa din na tadaw Isaiah baras kata ka iki mamaya tu lupa empat la ban shania ya me Isaiah tadaw dan kamban shym do renga na kaduan ban kenta agrim yang shentur ka jme knang ba men da kren nang ni sakmat kanum ni syo ka iki ba me snow day ban kren ne ka iki ba ka beneng ka kwa me ban kren na tadaw ka diga ski kum da ki shakri ka jong trai ki para ki be ket lengkor ka kam ka jomle kini ka si nei kani ka jing pen kentang yin ket kam nei nganoi pi kam di ka jing dwai ka jonga nei kani ka sni ka ba ma pi daladi pi wan ha ka duan ka jomblei ban ai yala di halor jaga duan ka jong trai kum ka jing kenya ba dei ha ba ka jing kenya ka don halor jaga duan dei tang ta pin i ka ding jaga beneng ba ka hiar ha ka ta ka jaka ha ka ba ka don ka jing kenya ka ding kam chuan ka jaka ka bathli mo kading kam shuwan da ka jaka ka bathli ka don kam ya ka jingknya na ta daw ke de si kam ta na menta jingi we pe kanungun pe jing yong trai nga hang ni ngawan ban ai ya la di kum ka jingknya ha ga doan ba de hang ta pin sedang bani kata ka jing shym kata ka jing plo kata ka ding apo je pi ka kam je ka jing shakri kan sedang banwan na mar bele ba ka don jingknya halo je ga doan Namari geling do ala bu iki ban ba ya kasunduk jang jutang om da kumwei pat korukam ya kasunduk jang jutang dei tang ban chuba u David lale bakla sisien nakadang hajaka ban ba kiling do ula penkit do kali kali wala ki masih dap ki badang mu ki ba klan ki badang kenrau badang ta ka masih ka kali ki badang temai ni ham sisien bakam dei korukam ka jong blai ni Manoi pi kanum la setia banlong kata. It has to be God's way. Amen. Kahap bandai hakarukom bat hakalenti ke jomblai. Ngalak bandan shibun ki ideas, ngalak bandan shibun ki jing tip, ngalak bandan shibun ki ika bangala ban shym nang ni ban nang tai. Ani nganoi pi lada kam dei ke ika bo blai ubu, lada kam dei ke ika bo blai u hikai lani ke ika kum kan nong rem juga ketian jomblai nganoi pi kita barkot kanom la setiap ban kring ya ke jaron kat ke jomblai. Nak kata dah ke diga ski ke bomenta. Ki para ki betre ke kam ke jomblai ngakwa ban I seisien pat. Ka ministry ka bashisha ka dai kata ken haga bala pen ki yanga badingi da ka jing iet ka bashisha yutrai pikama apostol Paul wang ka dai ka jing iet ka jomblei ka penle yanga mo the love of Christ compels me dengan superkat haladihi dengan superkat jing slow jonga ngam su kwa hynrei kata ka jing iet ka jomblei ka batrai hapo jonga ka pelong nga ban shym nga ka senjam abiki ong tung ini kit ka kamu rusnem arjar alpusan nga slow ka mam slow ni ka nga iet palat yutrai nga iet palat yutrai ka jing kwa ka jonga nga kwa ban pen pau Jisu ba ka buram ka jomblei na tadaw nga shym ngong to nga shym yang nga kam hanusnem ya ka bala motivate ngi lapen ki yang apa tingi da ka jing iet ka jing iet ka bashisha ka jing iet ka banela yo try dem tadaw ka balang po Ephesus wada ba ka lelut ki baru ka badai Jisu dang oi ka wang kaduna ka we ke kata phala eno ya ka jing iet ka baningkong mdei bom dan activities yo apo jong ka balang Ephesus kitab jimpen pa mdei bom dan don ïai-leit biang lut nadong chadong hynrei kawe ke baduna kata ke baro ka bakki ki le kam shim dei sho ka balapan ki ya ka da ka jing iet ka banala hagre ka step kumta tengin yo apat si sien ka sngi banong try pendap ya ka donut ka nga da ka jing iet ka bashisha ka jing iet ka banala amen na ta daw ka kam jo ka jing shakri mar kam ta ma ka perthai ka bamanta nei ngila penkelalu ki baro kam tam ki kani ka perthai social media mo nangadan bun ki Instagram followers ngadan shibun ki likes
mo ka Facebook na ta ka YouTube ka ngi mo kharam ta la YouTube mo te pin pe ngi dan bon viewership mo ki dan bon ki dong pe ngi sungo la de ministry noi PM si sian bakam penpau chi sum pendan puram ya ka tengga jong chi su dan jing bot iram kita madan ka por kidan ke Jingshakri nei ki ba hakan ka korkom perkhat jong ken ka por ke ngi mantane ken kinomong baga di ministry perkhat ka ana ka prophet ka tuno itu lupa pikan mau ka ana ka syo ka hadin ka Jingshakri ga ka batang nyu snem bo tanga ka uklat no ka sa riu kan thei ni hadu jin prapo tam snem ka shong ka temple me la bat sngi ban ban sha jing it bat duai ni hangi mantane nong ta di ministry Dari jadi Mawkhar ke bani kong ke bahi Jisu. Dari ke ba galak lagi weekend tin galak menong ke introduce Mawkhar Jisu. Kayo ban Jisu. Pipet ïOANNIS nong penbaptis. Ha ka bu Jisu da ong mdanu na pringi prophet bara mdanu bakrau kat ïOANNIS nong penbaptis. Oh, kam krau ban Elijah ki bangitip ki kamba ki ba ka ding beneng gawan kat duriau ka wa bat kum ta kamba ki ba krau and Jisu ngam na prengi prophet baram dan ba krau kat ïOANNIS nom ben baptis pi ayu ïOANNIS nom ben baptis dan kamba ki boleh kami asu kamba ka kubor juli kubor ba ka ba simple ba besuk ba ne kala ka bumot na ka hima ki beneng galawan tangkum ta shipen baptis ne bandai mengi menta te mi power ministry mo mi kamba mi jing berko ya ba yap em ba komta dan mde ministry hynrei ïOANNIS Jisu ong mdanu prophet u bakrau kat ïOANNIS kei kata ke baplong ïOANNIS bonde u prophet u bakrau ka da barok kalong namar bale ïOANNIS u de mo u ken u ba pen itu ya Jisu sya ka perthai banong hakmi u kon lang brot jong u blai hallelujah nakat daw haga liga simta haga kam haga Jingshakri ka jungi baro kuki bangai haga si ka bomenta kuki para ke benikit lingkor ka kam ka jumlai nam danu snem apo arsan ngi kwa ban introduce Jisu sya ka perthai hallelujah ngaku aban pen Jisu mdai sya phang jonga haki sermon ka banga pen kre haki jingalam worship haki jing ruai ke jing tem haki Jingshakri ke jing kaei ke na ke Sunday school hakan no ka benta baro ngi kwa ban Jisu la kentio bala pen pau hallelujah amen but menang ala puli pi ya ka bo absol Paul la ka to station on Koren ya ka bo ong ya ka bo try ula bu ene ka jing kan show ne hagini kiu kendo ne kiu kendo an puli biang sesian hynrei gi don ni kan jing show hagi kiu kendo knang bali ka jing krau tam ka ta bor kanum long no blay but nangi ula ai hanga badingi ye ka jing show jong kabneng but habing ikran jika bukum ke judge ministry ne ka ban penpau no Jisu ne ka dan tang kawi ka lenti kumno ya ka bala ya ka ban penpau no ya ka bukum ke Jingshakri ha ka jim ka jingi ka dei tang lingba jong ka lenti but ke ka ta lenti jong ka jing yap mo lani ka jing lenti jong ka jing yap lani ka lenti jong ka jing long la kloi ban sha bo trai un penluet yanga bat yengi Jisu ong ni kentien a gospel ka jong ïOANNIS nong bakat art kat ka arsaw wang shisha ong pi lamda iwe ismbai ko ida hab kendo bat ba iyap iyai sa marwe mar vi pe yu sembai ne ka jing em ka dan hapo jong tu sembai hynrei ka tu ka jing sop ka badan shabar jong tu sembai ha ka ba jing em ka dan hapo ne kamla stia ban mi dan kamban shym itu sembai haban tep hapo kendo haban expose itu sembai sya ka jing art ka jing klut ka jing sngem kita baro ki ban pelong ba ka sop ka ban bar kan pra ban ka jing im ka badan na po jung tu sembai kan mi den ta dau Jisu ong lam dau sembai wa ha ba ka kendo bat u yap u yai sa
marway hynrei la dau yap usai na bon so pikwa ka ministry ka ba Seisoh ka Jingshakri ka ba Seisoh kadan kam kadan tang nagawi kalunti su kwa bandan nagawi pat kalunti ngai kam dan nagawi kalunti pat kadan kam ye ka brokenness kadan kam kata ka jing luwet na ka donut ka ba pat bat ka ba luwet ka di ka taken ka jing knya ka ba diang hun hakmat jomblay badwing crunch pang jong ka jing penluet ya ka ni ka ba shabar ka jingi bakata ka jing im ka jong Chris kan mi na po jong apa jing saman puli biang sesien ka tu ka bangala puli mena ka tu station on korin ka kat ka ba shipo saul nong ka kat ba shipo sab on ka ba ba ka lang ka med jing ya ka sngi ka jing yap uchi su trai nang ban pen pau ya ka jing im uchi su na ka met ka jing ban pen pau ka ni ka jim kumno ka ta kala ban long namar ni ke bedang im ni long ke bala it no halaka sngi ya ka ban yap na kam dau uchi su knang ban pen pau ya ka ta ka jing im uchi su ha ka do ka ba yap ka jingi pi ka jing im ka jong chisu ka badan hapo ji ka laban pau sheki way ngalaban ai ka ni ka jing im ka jong chisu ka badan hapo jonga sheki way de tang haba ka jing yap ka tre ha ka do ka jingi amen de tang haba ka jing yap ka tre ha ka do ka jingi nama ublay umla ban pen kami ka ik bam pat penwet de ka dan por blay hapan usha ike ka jim gaji de knang ba ka bakut jong si ngin ong kum ba ong Moses ngatlon ngin ong kum ba ong Moses ne ngan let ngan ong kum no yu paro ngam dan ngam la hado bublu hap sneng yo Moses ne nama kasian ke ben kong Moses song ko mga along la biang ni am qualified ready na mga ngadang pass na kay university na po Egypt mo qualified ki degree ka jong nga adon qualification nga adon training ki babiang nga biang kamut I'm ready bleyo ngahin hey Moses mditang ba menhab banyalam ikon Israel menhab ikon do paroro tinakam ta ban ikon do paro man palang ready bunsin ni siklat ya kata hantar daw ka ministry ningkong iso ko mga haka kam juga Jingshakri dan ko pong isu kumba yes I'm ready la along ngala biang and then ngi sedang wan syaka kam juga Jingshakri ya kendu ngi klat ngi dang perkat ni alam beteng kibri basu ïai-leit pu arli ki bnian re ngi klat dan paroro nei dan paroro ban yong lang pi nei I surrender atau daw ngidan kami kenika ya ka encounter babat blay ban penluet yang apa di hadu bangin poi ke jaka banong try lam dame me ya rangkap bat ngamlong nganom la ngatip ngala bandan cibun kejing start ngala bandan cibun kejing tip ngala bandan cibun kejing la ngala bandan cibun ke hynrei try ngatip udan uparo uban yele persya berbor ya kejing ya chaprang ke junga nak tak daw try ngadan kam ya kejing ai ke jeme ngadan kam ya kejing ben slek ke jeme nak tak daw try penluet ya kejing im ke junga amen nak tak daw ka ketien ke jumlai ne David udwai ye kini ki jing dwai haka sam kan nga bashi spa lai pukandai o ini ki kentiano ang try to yet batu tunjo ye ka download ka jang api namar ka download jong brio ang Jeremiah ka de ka jing thau ka ba shukon na baro ni namar ka download jong brio mla ban tip mano ka ba wat mangi dalade ya la diro ngimtip amen dan mo amen neta nata daw David wang ini kentian wang try to yet yang ablay batu tip yang download jangan tu tunjuk yang batu tip yang jingmot jangan nama piu David ada ya lemah gajing gaju nama nu David that innocent David belui betem di tara berwai ba syarai jingri mano ban lek ong you David hey David aku si men seklim ke bet syabah bat men sepeniap you rayaro mende unang peniap brio hali ong David hai tipo dang tem duitara mampin sa dumok hynrei wei bala bani i ka download ka jong brio na ta daw mangabat mangi hai de ski kimta
Ngirong try plead examine tunjuk yet ye ka donut ka jang David wang kata tu yet batu tunjuk ye ka donut ka jang try pe yo don ke hanga hala dia ngasur ko mga biang ni try hakmat chme hakmat ka ji shai je ka tien ka jme bun sim chme yo don ke yo don ka motives ka don ka jing tmu ka jing mot ka jing kam perkat kita ke ki ba me dei setia bat ka mon ka jme try pen khot ye ka mga kwa ban shakri utrai na kata donut ka ba bet hapo junga pin ta daw ngi don kam ye ka jing penluet ka jo blai na ye ka jim ka ji ka don kam ye ka bu trai un penluet ye ka donut ka ji ban tenjo yet ye ka donut ka ji ba hapo jong ka ta donut ka ji kam dan setia kata ka jing ye ka la de na self love ni kam dan setia kata ka jing sarong kam dan setia kata ka jing mo ka jing sarong ada ong teng nga de ka jising duai ni ka ong jing sarong kalong tikum ka bad breath mo ngai te bad breath il dala de di finju tip bre sungya ni om ta gidi tangi we ke ni message nga ship kan ma nga barbar kan ma di pikiran ni brio mo madan por ngim tip dala de so kumba biang kajing sarong long ta pim tip bi sarong ni ki wei pat ne nata dang yong try yet tenju ma pe kan kajing sarong kadi ka bashir kai ba do ta ka ba dan ka por pila ban sarong di tang kai ka ba yu mo dan wat hei ba deiru ha kajing snow day ka jong pila ban sarong hei tai jing snow day jong pi nata dang ya kan dal dia ka jing ni ka don kam tang ka jing tri ka jong men sem ko ka bala men tin bet ya ka amen ya ka bangi wan man la ka por ha ka jing don kat ka jong try ban try penluet yanga try penluet yanga knang ba ka jing sarong kanum yo kem namar pitip ka ka bala ban pendu na dia ban nganom no ka ban penyap no ya ka jing tri jong ka jing ka jing im ka jong prio berbor ka de ka ni ka jing sarong maka tin mereka orang beliau ia percaya ke ba sarong ando ai ka jing ke ba smurit ni ka jing sarong berbor kan penyap pe sarong la dangam dan ai pinum la ban ong bangat sarong dam dan ai pila ban ong smurit biang ni la pidan ai dara ka ai ke ba pile ka Seisoh hang taken hap check kabau ïAOANNIS wang kata ka jing sarong thala jong ka jing im pride of life jing sarong thala jong ka jing im balai haba ki baro ka bang ta ki Seisoh long bet nga kren mga ki brio ki snobang bet nei ki kala ka bumut nei ki yomat jing kerku nga bukti mga ki kalan peding bat nang tanga sedang banyang kumayang nubuk na san na jrong jong ka baranda yat kaya jrong ani sisa pet look back reflect ne alor ka Jingshakri alor ka kam ga mangale ani yes na sedang ban yi ala dia plan I'm somebody ne ngalong but itai kelemat baitai rukom snow sedang man hapo jong aba jungi kata ga diga por ka bangidon ka man mare kloy haki kosio ka jungi ya benar try penrit yang na mga tip lada kani kayo kem ka download ko nga tip kani kan pen dukut no ya ka jing try jo ka jing ai ka jong blai ling ma jong ka jing ka nga hallelujah amen pe pinum la ban pensaya ki brio begini ro ya pi kini ro ni le kembali ki ap saungut kita men besan haga kitab jing pun pau kilawan ya ro ikla pun pong pan sniat ya pi mapi pat marek keloi haki kok siu jupi lao no wood ikit ki pan sniat ga jupi amen bana nga bread kum ka jing mani akmat jong ta wa shong ket melong tang me ubadi hok amen pe ki bru kin ya ro ya pi apa pi nang pi bit pi la kin ya ro pi nom la ban pat saya wanum le snorit ru ya mana hai sini keturu di sarong tu ni habigi rong to hangu yu trai nam ta jong kata mlei en no jak la biang ta pipat kloi wood mare na yo jak kendong hang no wood lao no wood brat no kejap jong ding pna ka jong chisu malong chisu malong me badai hallelujah
nama lerengim handle kan ngem nang kumno banle bat kan ni ka jing sarong ngono pi kan ni kan penyap no nei kan penyap no ya ka jing trei jong ka jing hai ka jong blai lengba ka jing em jonga ba chungi nak ta daw ka si ha bang yong ka ministry ka de ka ta kan ya ka bangi pen pau no you know you chisu kumno kata kala banlong kedi tang hakat ubrio uba la sha bo la long la kloi bo trai on penluet yo amen penluet hakabakala dia kam dan jakasho amen kanum dei sho chapang jonga amen kanum dei sho chapang jonga they can they try kadei shapang kaburam kajme ban pen pau yo chisu badong habangi wan banyatrei honusnem arjar arpsan haki ministry ke beper ngono pi la ngilala hangta nei pe ngono pi ka do ke shirkai ba do tata ngai ngu iblei wa nga kan ka do kan ka met ka bangala ban interact bat kan ka portei nang shulong nge long men siam be nei gidan gibriu shi stunat gi sham what's ngo e ngam yo wan mat nyedan bat pi ndika men siam jonga ka dan pi suma ni yom to Shimudar sedap dan dia menstiam. Terkadang boleh wah hingga doa. Amen. Bengin dia interact. Mau ingin dia don lang. Andai kawai pat nak dah juga jeng don je nak doa ngikup ini nak doa. Kawai ru kadai kata kaba. Ikan ni doa kadan shibun ke jeng tulat apa jengka. Kan ni doa atat. Amen. Kani ka do at den ta daw ng por hab yalam raw ye ka do chisuang ka man sim ka smart re ka do ka thai ne ka man sim ka smart ka do ka thai ka don dik ka ta ka jinga tan talai kan ka do da pi ong man sha jing het pi sham nam de pi ha ki sngi bo pi bun kam phim kan mau bam le le pi ong ni man ta sing khami obam hong sedang sha jing het se pi mut mu ban sha jing het Hinyo bujim step lah kan mau bam. Ini dia pi marek bun kambet boros ngirum lele. Kalong bet, nama balik kado. Pi bat kini kado ka ketika jing ai ba juga poru ketika ka nganom nu ka adika ke bangi hap tak dau polong hap yalam rau ya ka. Amen ka kawin ngelinti kumno ban penyap ka do ditang ban sanar pna ya ka. Amen. Kadoa kong naipat kia menta tia shwa sadwai shibrit. Kadoa taganong a little sleep, a little slumber. A little folding of your hand. Sakandiat ijing tia, sakandiat. Sakandiat. Kata di kadoa kong ni ap naipat penkreak bah menta sepenkreak lashai kam shibrit kam nei boteng bat kum ta ter. Kadoa kong ni nai Bible study menta sngi. Kedua kong umta, andai ngalek kemno ngayalam merau. Atai pitip no yalam merau, ni mentala ya benyus tu yalam merau. Ni wah, ngihap yalam merau ya drag ya tan ya mukwa ya bet ya. Ni mukwa alit prayer meeting ya. Haleluya, yalam merau ya do. Nama laringim lei bat kan do kazingi. Ngano pi kani kan kang yo to sembai kata ka jing im ka jong Chris kata ka jing kan show juga beneng ka badan hapo jonga ba jing ka botra la kan sakut hapo jonga ba jing ngenom la ban Seisoh mau ngala jied ngala thung pi kenang ba pinyo ban ïai-leit ban layu ban Seisoh bat kumno pin la ditang haba pi pen pat pen pra ya ka sop ka mana bar ka ba kata kalong ka do ka jing amen. Datang hantar kan baka jing im ke jong Chris ong apostol Paul ang ni uang kumno uang ba gingi badang im nei uang kenang ban pen pau ya kata ka jing im muci suru haka do ka bayap ka jing amen datang haka do ka bayap yo ban pen pau ka jing im ka jong chisu haleluya tang haka do ka bayap yo ban pen pau ya ka jing im ka jong chisu ta daw ka si ka bamanta tingin wan kemat jong try ai kini kepor unless nan tulu trau yo ban penluet tingin nei
Kadabi ala bastar kanum kajing ubi nakane la rasa sa isop ala don ko por ki tanat isop itanat ring no pi kajing ubi kanum laban mi satian tara ko don kam that crushing kajing penwet kajing blay kajing penwet ini kindan da pring jupi la pisha bu trai undi le kajim garpi kajing ubi ke ban mi na kajim garpi pe kanum dei ka ngam crunch pang kajing long pau ka kyrteng garpi. No, it's not that. Kadish pang kajing pen pau no ek yu chisu kajing pen pau ek boram kajing chisu. Pila bandai tang ka kemi kebalam baga kepo azpian pun no aki prophet kata kalau abiang bandai ke ministry nam da jupi ke Jingshakri nam da jupi hallelujah. Kani ke jing duai ke balong dangerous ba balong try penduet dia na kam dei ke besok dei ke besok dan prince pi dan ka jakat trai ke pi complain ni kita ki bahalor jum pi nei pitem nan ba katu ka dika sni ka dika jing saat ka dika moisture ka dika temperature ke bo bleu sha ban penluet dia katu ka outer shell jum pi katu ka sop ka jum pi katu ka yeng ka bo pisong pisa katu ka dong ka pisong pisa pi knyum lut kat ki badan saudong jupi lui trai wang em katu ka dika jing shit katu ka dika ka jing sngem katu ka jing kitu ki environment ka dina mentaban ban crush that outer shell ka jing ka jupi peluet dia tu ka sop ka jupi Jika begin kenyum yang sedang menaingo iki kon Israel sapos nam lar yalam iki lembaga diklau ong ke kitab Deuteronomy nong bepra dekat ke baar ban yo ban tenjo ban yo ban tenjo ban penrit iki nang ko por blue shark nang don por pi dwai pi ong try weng kemong pol weng nu shark ni ka jingai ka dap biang ke jubab ke jong blame de bu weng yu sha de ka bu ai ka jingai pi oh ka jingai ka ba khambon sho sange no de ka ban khnyum namar pi teng ban khnyum kan chu delay ka process hynrei ka school ka jong blame dan shortcut David haburi yu ke krem adalam badi hang talas nadur yu David ban pen kre yu nama ningkong tulas ngau nama penyap Goliat mo labiang I'm ready rem dan upor hapan penri yu krem bandan tang kita kin rius pangut ki badi ki bala kentaj jong ke emlang salang noi pen ban de hang ta ken ke de ka shlem ke de ka jaka jong ka nadur ke jong blai dan ki boble buri ke jim ke jumpi nomor dan ki barem dor ki bakodor ne barbor ki mju kampen pau bu baik haki shelf mo barbor ki balong expensive ne ke barem dor barbor pin pe kita sop dan ki porgyo bali kita sop hado kan ne la I kamrem ke jing sop ben kata kai ke badan apa ne nomor ki kordor palat ado kata alta try buri yang hagi tap niang ke jume buri yang try ketu jing kwa ban pau try weng ke tan ke jing ke jume ke jing ke ban long hidden ha me try thank you Jesus thank you Jesus hallelujah
hang ni men siam ki khiu khun do trai hang ni kasnam arjar arpusan men siam ki khiu khun do trai be chu hang ni men siam ki khiu khun do trai be chu hang ka bai ka jikin show je ka beneng an bo no an buri no hallelujah ki bangi halading dan hynrei paro ka di ka jingai ka chu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Plaben shong jong kar ka jong trai.